Agabaning kong ipan pau i kajing sngong yo blay baudang play yang i ya kanagalan bangin yo ya kaban ya senglang lang yam yo ya galat haki yeng mani ki jongi penban lingba jong ka online worship service kabalang Presbyterian Pokse kapen kre ya kani ka jiaseng ba kerpang hakani ka tayo ka ba khaddo jong ubnai jeleu ngipen pau ya kijing sngongo yo blai baleng ba jo kani ki kor ki bor jong kani ka teknologi jong kani ka juk ka batmai ka penla yang i ban pen poi wadi ki khubor juga ktien ka jong blai syaki yeng ki sem ki jong pi ki para bangat ki be hoj ki badan hakabalang Presbyterian Pokse ki badan ki weipan ki balang hoj ki balangej bar ki bomngej rukum ju ki bioi leng ba jo ka YouTube channel jong ka balang ngap diang snobha ye pi baro syaka ka jiaseng ki jong ka balang leng ba jong ka no phai sngi ka sngi ka krau ka jong utrai shwa begin ang ya chaprang ngila phai shublei ka jing duai atrai ublai bukpa jongi ubah peneng ngingo yame namar kani kapor ka bakodor ya ka bamedang ayang ikum ka balang ya ka ban yo ya ka ban syakri ya ka kerteng ka bayem ba ka donbor ka jongme haki yeng ki sem ka jongi lengba jong kani ki kor jong kani ka jingstat sayans jong kani ka jok ka bamenta wat langem syem yo syo ikalat ban yo ya ka jiaseng lang hapo jong ka yeng ka kentang ka jong me ban bana blai ban syakri me kam don ka jing khanglan ngi yo ya ka lat ka bakum kani try bas dang jong ka jing syakri ka jong ngi bo ti ya ka program baro hakikti blai badan bor ka jame yalam try dalau jong men sem jame kanang baga jing syakri ka jong ikan long kepala pediang hun kemat ka khat ka jing snei ka jong me kini baro ngangung adem pan ka katang jong try undang pene mai jing yu Jesus Christ amen hakane ka pon ngi ruai naga jing ruai ka kot jing ruai ka jing ruai ka balai spa an yo pusan ka jing pla ubange ya kisai khom jong ka raibi bela batat da jing ej blai bara sautali gine gidikhan bara dien jong ne jing ruai ngan soba ban kerpat ya irang ba balang HB nongrom ben soba ban yalam ngi haga ba pule ne tien ka jong blai bat ka jing duai ya kisai kum jong karai bi mila batat da jing ya kan ngam la
ba jingim ka dang sa kanuka nu ba mi ong te ngak loi ban le ngam ker nga ker teng jong mi ker teng jong mi ban ya lap ngas go pa Shopping in Pendam Shublay, in Puli Katukani, Nikitin Ublay, in Shem, Akitin Ublay Bongkumni. Ujisu Chris Ulong Ujo Minin, Bat Menta, Bat Shagibom Chukot. To one hanga P Baro, Gibatai, Bat Gibakia, Kajinkit, the Nan Penjam Yapi. Wachep Ting Namar, Nalasuspa Yami. Malakot yami dega kerteng melong ujonga haba melet lembaki ngangan long lembat mi malambaki wa kinom telep yami haba mi yait lembaka ding men ing lemni ka thli ding konom jilia yami namar ngalong trai ublei jong mi uta uba khu jong ki Israel unom pen jong mi ngala a ye kri jeb balong Jesus pa nagbanta jong mi ngakren yakini ki ei ki ru happy ba phinyo kajing suk hanga hagata ka perthei phinyo kajin jar ni to long slur phi ngala job yagata ka perthei to blain kar khu e basha score ektin ju blai tungi pendam chu blai tungi duai au blai buk pa jingi bhapneng kat no ngi dap jing sngo bat aingo mi ko kanrat ba mi shapat ngi komni ki khon ge jomi mingin wan man pau hakmat jomi lamba kani kasngi bakraw kasni ka bakantang jomi kasngi melbo karpang ko pab ki khon ke jomi kin yo mani mishaki lai loit emi tribe it hoy ko pab it walangim laban banyai yo katai ka lat pangin kiu siang jomi kan rat it namar ka tribe it ye kani ki jing ja wal ja ha ka parthe saudang ko pab it haningi aingo ablei mila plila ti pa ngi lamba kani ka kor ka bor ko pab it khlam gi laban ban poi ko pab it ye kani jing sakri blei jing ka balang ko pa ha ka wei pa ka wei ka long sem ka bi don happening ni ka por bangi sakri me tribe it namar ka to kor khu ablei ye ka wei pa kani pe ka stan ablei mila kani ka mangani ka por ablei ba ki sa skor ki tem ba khu chimi ai bi ki ei bangi pen dep mila ka por ko pa na ki jing why nadu ki jintu why nadu ki slok begin jona ktin khoj mi kan long shisha ka ji slobona blank na ji sup it hoy ko pa bi it ni boti ak mach me tra bi it namta ka balang me na ji sup it men kar khu ji ka balang me kan bi it hapok jel ti jong ka ko pa bi kan si bon ki kam bari mte lun ma ni ki pol ble hoy ko pa bi kan ka tre jong ka ko tra bi kan ya sha frang ko pa bi हमने का पॉल ब्ले आ ट्राई बे कर खुई का वही पे लिखा ट्रेज का बाlang कोपा खमते के मिस्री पे एज को पा बे के जिंग लाप नि का लोंग जिंग कर खु नमते के मिस्री के बखोडर को पा बे ngन दुवाई अबले नि का बाlang ट्राई का सुबोरी कम का बगन कनेल का ती के जिंग लाप का कोपा हमता की बडोक के बकर दो हमने का पॉल अबले हपने के मिशन फील्ड का कुम जो हंगनी हपो का बाlang जो में करना बे न सिबोन के बडोक के बकर दो कोपा ये वा दि खमाच में ट्राई बे राप लम की को ट्राई बे फाई खमाच में ट्राई बे किन टिप हम लोग ब्ले कोपा नमक ता ट्राई कर खुई का वही पक वही लिम के स्थान अबले खम तम के लोग पा के लोग में कोपा थोंग राय के रू ब्ले की कोपा हकुम गनी का पोर के ए अट्राई बे के पोबिश तम कोपा कम या लम गनी का पोर बिश तम को ट्राई बे हिनी टिप्स खेम में लोग ब्ले कोपा में अंग में कोपा वट शेप तिंग मन खाल में फी कोपा में लोग स्को मांग लोग ब्ले फी कोपा में खदी को मतलब पुलिक ते बखोच में कोपा में तो वन हंगा फी बारोक बट थाज बे क्या के निकेत तेंगन पिंजन फी कोपा तो कर खु अट्राई बे जिसु को डोर या को वे पे को बे गनी पे जी कोपा हो लम गनी का पोर के एक बिश तम कम का री बजे रिव ये मात अट्राई जिसु बे की बोन के लोग सम ट्राई बे या लम गनी का पोर ब्ले बिश तम कोपा
Kam tang dan hapreng jing pang sitam ko pa bi ban khia ki dekti dan bor jami ko pa hoi dan hapreng jing sumar hai jing hostel ko pa ya ki men pen khia ki men pen ai ki bikin doji kermen ko pa hin yo no ke pen khia bikin wan sing sem ko trabi kon ra sing jik men ha ki sem hi par ko we hoi a bleng im la try kem de duai khamat jami ba ki bor ki sem a try la mat jing so si la mat a try bi ke jing ka lo dum bar ke jing jaw mat ko pa nam la do no be thon ji ko ka por a bleng ni bok ti wan ra khamat jami try ngi tim dan ai iban ong khamat mitra be imang tin man thli ko pa ngi duai ha ka tem khoj me ko pa be men phal jo musim atrai o petngen ki pa onai bor ke trai bugum ka inga sam ki la ro atrai man phai khamat cheme man pet cheme man wat khamat me ban yo ga jik tngen bon tan me trai ji su bi ho ngim plet atrai ji su min kar khu able nam ta ka ri ga e jing ko pa bi ko ya la ma ni ka por ga e bistam ko pa ngi duai nam ta ki lam ko pa ngi duai nam ta ki ko khia ko pa ki doctors ki nurse atrai ki health worker ko pa kum jo ye baro ki department ko pa bidan banta lem hani ko por ka ban along ka ti ka jang ka mon able ban ka shan men rap lem ik ba duk ki ba ka du ba pang mi shitam kham tam ki tu so si ko pa bi kar khu atrai bi nam ta try ka way pe grim pakistan jo balang ko pa kum ka balang atrai ngin hani kum ni ka por ka ba eb shitam ko pa ka de ngi tang ka wi ka lat able bingin pet chaming wat khama chime naman me ong dak tin jo me ka pa bi lan ki bri jo ngi khot ha ka tang chonga ki pril de bigin duai ki wat khama chonga bigin phai no na kan ti ba man ki me ong an ya snow but ngan pan map ki pop chang ki but atra bingan pan khia rin ki atra ngi don ka jikraman hame thabi what eno ko pa bi hapo atra mi I kani ka khlam ko pa kani pandemic on ra shi bon ka jing e jin jar able bang shi tom atra bi ha ka leng sarung ka per the ko pa hin tang ko bi jikraman ka tai me long u blay ublang u jo nin men tha ba shi bom ji ko trabi kumne trabi hani ka polo blay I don ka jing shakri blay ko pa atra ngi don atra bi gu shakri jme trabi uban yeng hakmat jme trabi uban pan snow ba trabi but ban krani ka tin ba khoj me kan rabi nei kar khu shakri jme trai tum san ko pa bi ba ke e ke jibun krani ko pa bi atra kan wan me ko pa bi kumu breu trai long bat lot ko pa hani ka tin jung me kan trai ba ka bor se me kan pan janai u ko pa bi ba ke e ke mi shin tur ko pa kan kumu labba jing kar khu uban khata ngi uban pan ban atrai bon pan emi ko pa be khrami dan khamik tien jme trai be hat traji sum na me ong ko pa om tang pu bu em and then em ru ka tien ka be mi nation to jme trai be kum dat kor khu ni ko pom na sa able be ki ben ta borong pen dep ko pa be kan long na ka borom jme ko pa be ka borom nga ashimi ka ngong ashimi yai pen borom trai be ila jong ka tang be em jme ayungan pan khmat me trai long tang ur bat lot mo swai unong e ru em ne to sngo kana hi duai ki kar pa shik bat lot na nga pan ki ni paro ha ka teng Jesus Krishna pan em menta halagati ki bom jiko dru amen ipan pau ye jing sngo ke ba krau yo blay la pan la ye irang ba balang jongi ban pendep ye ke program u blay le ker khu ye phi ye ka yeng ka sem ke jong phi ba ye ka jing shakri ke ba phi dan balai halaga jong ka balang u blay ker khu shibone ye phi hagane ka por ngin yo let chika way pat ka jing shakri ka jong yaw blay daga bengin ya shim bentalang daga bengin ai ya ka jing ai ngu ka jong I shika kam ka jong utrai ka balang ka don kam shibun ki jing kershan lang jong pi ki para bengen bat pitep baga balang ka don ki kam ki babon lahapo laga jong ka balang sabar jong ka balang ru ya gaban kersyan di kam ke jong blay ngeduai ban ki kerpat ya pi ki para bengen baling ba jong ki jingker khu ke jong blay ngeni ai keloi che kam ke jong blay bat kat bang idang lom yi ki jingai ngo ya so ba ban khat yo way ni ki sam lai master dober nong klau ben ai pedeng jong I ya ga special number ai ngo you blame pen kong ba pen kijing ru blame shimla eno ini but kani kijing rai bangala pen kre mata kateng kijing rai kadai I don't belong ba kijing rai ka stanat ha be kwa ban ngap yang lirik sadian ru kadai bala rai da Buddy Green GREENE kijing rai ka pen kan mau ini ba ka perthei ka long ying shong basa but ka peneng ka long ka jaka bangin lej ndre yu jisu ngin yasham katno ka jing krau ka jong Jesus Christ ba lami pat na banta jonga ba jong phi ta kani ka jing rai ka long kata ka jing kan ma ba ha ka wes ngi ngin yasham biang bar utrai
baru try ulang kajing kemen kajong bajong pi. It's not home when men sell their souls and the taste of power is sweet, where wrong is right and neighbors fight and the hungry go dying on the street, where kids are abused and people are used and the weak are crushed by the strong. Nation's gone mad, Jesus is sad, and I don't belong. I don't belong, and I'm going someday home to my own native land. I don't belong, and it seems like here the sound of a welcome home band. I don't belong, I'm a foreigner here, singing a soldier song. I've always known this place ain't home, and I don't belong. I don't belong, but while I'm here, I'll be living like I've nothing to lose. And while I breathe, I'll just believe my Lord is gonna see me through. I'll not be deceived by earth's make-believe. I'll close my ears to siren songs. By praising His name, I'll not be ashamed, 'cause I don't belong. I don't belong, and I'm going someday home to my own native land. I don't belong, and it seems that I hear the sound of a welcome home band. I don't belong, I'm a foreigner here, singing a soldier song. I've always known this place ain't home, and I don't belong. I belong to a kingdom of peace where only love is the law, where children bleed and captives are free, and God becomes a baby on a straw, where dead men live and rich men give their kingdoms to buy back a song, where sinners like me become royalty and we all belong. Yes, I belong, and I'm going someday home to my own native land, where I belong. And it seems that I hear the sound of a welcome home band. Yes, I belong, I'm no foreigner there, singing a soldier song. I've always known I'm going home where I belong. I always know I'm going home where I belong. Nam ta ka buram jong ble. Amen. Ngân yad pen kentang ya gini kijingai ngo. Atrai ublay bokpa jong iu bap neng. Ngis ngau ya me nagabanta ke jingkar khu ke badap biang ke jong me. Warlang idai ban yai ling ba ya ke por ke ba jong ke jing em ke jong i. Ki kam ki jam ki jing trei ki jing kta. Ki para bangai ki bayet ke jing ikim shum yo shu ikalat ke ba laj luj. Henry kan ran namar ngitep ba melang ublay ba shisha ublay wa em. Ukpa jangi wa psa wa pendap ya ke jing don kam ke jangi ngem sim kerdo ai ruem trai ta ke jing ngau kapuram ngiwan ra syame hoi ya ke ne por ke men sim je ke jing ngau na ke men ke jing ker khu ke jame trai ngiwan ra ya ke jing ai ke baret sika kam ke jame ker khu ya ki kan rat ba shano sika ba ka balang ken pen don kam bangin yoi baga ti ka jang me ko try ka trai ka kam jang ka jing panem bagi men sem ke bakodor baga kam ke jang me ru kana ya chaprang kar khu try ya ka wei pa ka wei ka ti ka bala no chi ka kam ka jang me baga jing kar khu blai ke jang me kana ya the am tang ka jon kam bagan ya do han rei kam tam ya ka jing em ke bagan jaman sem shiem try yang i tang kum ne ka bangi long Pediang ya ke jing duai ke jangi. Nabai ke
kerteng ke jauh trai unang pen imbai jengi Yesus Kristus pan. Amen. Yai kublai ya iba dobar ringkat bedin men jong i balai ya ke jiruai ke bekerpang bad yin men berap hai ke bantem kalau long sisa ke jengker ku ke bakrau bengis ngap ya ke jiruai ke balai men sim shibone yangi ublai nang kerku ya piu kon samla ublai na ya penon kam iki sap ke ba pipidan bad yai pendan kam na ke benta ke buram ke jong blai on kerku ya pi ya ke yeng ke sem jong pi kumjo shwa bangin yo ngau no ya ke tien ke jong blai hagane ke no phai sngi ngan ngau ba ban kerpat ya ke praise and worship jong ke balang ban ngau ba ban ai ki kat to kani ki teli ki jiruai kom ke jing pen kre shwa bangin yo ngau ya ka khubor ka tien ka jong blai Pikwa banyola na kapong don bor hakasnam lada piwan bor jing pen shoy banjong don bor bapla hakasnam don kampong Batray kala hakasnam Calvary don kambon bor batray kala hakasnam kodor Calvary ban lat na jing meng ba jing qua perthei don bor hakasnam wan ban sad khut agawa Calvary don bor bapla hakasnam don kabon bor batray hakasnam Calvary don kambon bor batray kala hakasnam kodor Calvary lada pikwa ban kamli ya kayor don bor hakasnam ban kut kito briahawa bakordor don bor bapla hakasnam don kambon bor batray kala hakasnam Calvary don kambon bor batray kala hakasnam kodor Calvary Shakri yuji suus imbam jukul don bor hakasnam Pinlet kajing imban Shakri you try don bor bapla hakasnam
Hakasna Calvary Don kabon bor batray pala Hakasna Don Calvary Don kabon bor batray pala Hakasna Calvary Don kabon bor batray pala Hakasnam kodor Calvary Hakasnam kodor Calvary Kum kawaba pernai Long ka jing suglay Kabajok lot paro Kan baka ng slay Janay pinbanang slay Nang dapman kasli Janay pinbanjeliw Shilinterlinti Blaker shanda Ublay Shamka jingso Sukjay Blaker shanda Ublay Shamka jingso Sukjay kumba ura Kular jiksok bajana Blabure duji Isu halaling hokti Nong shun kim lam ho jo Lem ne yo ban i Hang ta kam wan ku slay Snow si ru kam Ay kam don boru Min semban penki Blaker shanda Ublay Shamka jingso Sukjay Blaker shanda Ublay Shamka jingso Sukjay kumba ulan Suk bajanay Jing kmen jing shi tom Bawan lap teng teng La pada ka jing Nuk pa bahab neng Ngin ya sha nya ha Kular ban debyang Kati bayai shan ya Kin yo hun shisha Blaker shanda Ublay Shamka jingso Sukjay Blaker shanda Ublay Shamka
ka jing suk sukใจกุมบาอุลาular jing suk ba janai blaker shanda ublay shem ka jing sukใจblaker shanda ublay shem ka jing sukใจkumba ular jing suk ba janai kumba ular jing suk ba janai namta ka burong play. Amen. I kublay shibone yaga praise and worship team jonga balang kibalai yaga nega kijirwai kibakodor kibalong kijirwai kibai mansem shibone kibalong kijirwai kibabetin kibayalam yagi bangen nang ban syakri yautrai hakisngi jonga jingim ke jongi ke badangsa ublay na yekerku yaga praise and worship team jonga balang baganang laban ai ke jing syakri nagapor syakapor hakane ke por ngin ya poina syaka bentai ke bang yo ngau yaga tien ke jong ublay badak baning kong ngamla ban klem de pen pau yaga jing ngau yaga yakinong penyaj jangka program komiti jangka balang balai yang ai yaga galat yaga bangan yo yaga ban yeng yaga naga jaka yaga bakentang ban sam yaga tien ka jong play kapor kalanang yan ngin ya paino syaka benta jangka jeslok bat chua bang yo ngau yaga tien ka jong play ngin ya pai show play yaga jing duai atrai ublay bokpa jongi ubapneng ngango yame trai nagabanda ka kenta ka kerpang bat ka kentang hagaba me don hap deng jongi ko trai ban pen ngau ya ka kubor jo ka tien ka jame ya ka me mela ai lingba jong usyakri bat lat ujame kan ran ubalong tang katendong bat ka jing pensawa ban penbenai ka kubor jong ka tien ka jame trying ada duai bo mensem jame unda yang like loj haki yeng ki sem ki jongi hakano ka jaka ka bagi kon ki jame ki yo I bat ki yo ngau ye ka kubor kandalong ka bor ka balaban krisyan yaki bagen lang ban yo I yela de ko ki long barban perkhat ru ye kala wei jonga jing em badangsa try usyakri jome dana ye ruem usyania baraiti hikti belai badan bor ke jame tu pediang ye ke jing duai ke jongi haga kerteng ke jau try bo nang penem bae ju Yesus Kristus pan amen ke prabangat bae ki badan haga balang presbyterian pokse bat kitu kiwaipan kibiyoi naga YouTube channel jongga balang kibadai nagi waipan kibalang nagi waipat ki kenuhon balang bat kumju kitu kibampat chemle itu yo Yesus Kristus kumonong penem jong pi ngagar pat daga jing sngoret ngidia syashkor ayu bo blai udan ban keren hap deng jongi hai ka ni ka no phai sni ngai ke jing sha skor ke jong pi ka tien ke jong blai kan long ke jing ker khu yangi ka benta na ka tien ke jong blai ke bangawa nga ka ban bu kum ka nong rim jong ke jes lak
Kalau nak siti ke baningkong ke jauh Paul ke Thessaloni kalau nong baningkong ke dekat ke bakandai bat ke basipau. Ki kentin ki ba ongkum ni. Namar makihi ki apen bana syapang jongi ke bakumno ke jing pediang jong pi yangi. Bat kumno pi la pai syau blay na ki blay tau. Ban syakri yau blay ba em bat basisya. Bat ban kmi lanti yau kon jong una beneng. Yau balapen mi pat nagi bayap. Uji suken. Uba pelat yangi nagata ka jeng bitar kabansawan. Upal usyakri jong blay. Ula shim ya kaneka jing ya kaneka benta ban tho ya kaneka siti. Syakini ki prabanget ki badan Thessaloni. Kini ki prabanget ki pla ya kata ka jing syem ka jongki yau jisu ko monong penem. Balada pipen syaki benta ka basya khamat jong kane kalanong. Kini ki dekat ki atho yang i. Banado bagila pediang yau Jisu Kristus. Kata ka jinglong ka jingim ka jongki ka bas ngau tenat ka long. Bagi pertobot yakini ki nong yalap ki jong Paul ubalawan ya ban yalap. Hakane ka balang ka jongki. But day anda bagi ya pediang yau Jisu Kristus tak bi ya ngau ya ka jingelap. Kile no dak ya kita ki belai tahu ki jongki ki bagi la juem ki bagi la jumane nado ki pat men ki jongki namar bagi la yo bantep siapang Jisu balang unang pene mo basisya u balang u belai basisya u balang u kon jong u belai u balawan daga jing it jakane ka pertai ban yap ya pli naga bendegi pop ki jongi ulami pat naga jingtep ulakeu syapneng bar hangta ulaj ya gaban ya saj naga bendagi pop ki jangi bar ulaj ru hangta ban penkre ya ga jaka naga benta ki jagi bangej bau kular ya gaban wan pat bat ban syemti ya ki jagi bangej ya ke bala yap bat ki badang em bandan hagadaga hima ya ga baula penkre ngis ngongo yau belai naga benda kini ki para banget bangayoi bagalalong ka jing hikai kini ki para banget jong ka balang Thessaloni kilalong ka nuksa naga benda ki weipan ki para snong ki para marjan ki para jak ki weipan ki jaj benreu ki bioi ya ka jinglong Kristan ka jongki banalor bagila pediang yau Jisu kem hun bantep yau Jisu tang haladihi kinong mekadenia bat ki akaya kiru kios ngau nagini ki parabangai ki badan Thessaloni syapang u Jisu upol namar kata habau tho ya kane ka siti wong namar makihi ki apen bena syapang jongi ka bakumno ka jeng pediang jongki yang jongpi yang i bat kumno pila pai syau blay na ki blay tau kana kalong ka jeng pla jong ka ki Kristan ki badana Thessaloni syapang jong ka jeng bagada ka jeng pla ka jongki kalong bangila eno ya ki blay tau ya ke bangila ju mane narugi apartment ki jongi namar ngila syem yau ne u Jisu u balong unong penem u basisya kinong Thessaloni kidapen kre janai siwaban pediang ya kata ka jinget ke batma yau Jisu Kristus daga basu pediang matla daga basyutare rumah hanrai daga jing syam mensem daga jing syam dalati ya kan daga jing it ke jang Jisu Kristus kumau Jisu wang breu ubas dang bantai ya ka yeng
Bat bawam la ban pendep ya ka. Kalong ka jing jaburom. Kini kila sedang bantai ya kadang jinget Kristus au Yesus Kristus. Bat tang ban syunget in kita syaji tamru anda kepada Kristus. Kata kadang jinget kita lap ya Yesus Kristus warap deng jong ke jinge baka jing jenjar. Ka jing im ka dan nap deng jong ka jing ma. Habaki ya lap ya Yesus Kristus. Henry kim Tieng, kim siap tieng, ya ka jing yap, namar baka jing ka jong Yesus Kristus, ka krau bon sya, ban ya kata ka jing yap. Ki para bangai bayi, upol, ujupin kan mau bon sen, dikiri kenten, ngangai bagi nong Tesaloniki yo, ya ka men sem ka jong apostol Paul, banong ban im yanga kalong Kristus, ban yap. Kalong ka jing mentoy ken. Kilamat na margata ya ka ka jing ye ka jong Yesus Kristus. Bat ki IT lot met bat men sem. Naga bentang akwa ban pia haki lai teli ki bentang. Lengkot kum ka jing slok haka ka por. Nakak siti ki syeki Hebrew kal nong ke ba khat lai ke khat ke ba pra ya ke ba irang ba balang yalam yang i ke ba puli ke ba sedang ki kentien ki ba uji Yesus Kristus ulang ujo enen menta bat syeki ba bam cukut bar ka kwa ban syem nakane ka ju ka benta ban pen ka la ka long ka menen ka menta bat ka la syai Kristan. Kum banginong Tesaloniki kila pediang yau Jisu da ka bagila ngauto janai ya kata ka dor jong ka jinglong Kristan. Ya kata ka dor jong ka jinglong senran. Namar ki kimbabisyo ya ka ei ka baki kila pediang. Namar kitep bagata ka baki kile. Kalong ka jingle kepada janai. Kata ka jinget ke bagi kinget. Kalong ka jinget ke basisha. Ka jinget ke bam dansyo ka no ro ka jingatatin. Bad kata ka jinget ya ke bikila yo. Ka balong da ka jingai ai ka jong blai. Baki yo i ka bakat ka ne ka jinget. Ki kan mau ya gaba menen ka menen kala leit no bat kini kinong Tesaloni ki kan mau ya gaba menen ya gaba kala leit no bakata gaba menen gaba leit no kala long ka jingim gaba klem kanong rem bat ki sngot ho bakata ka jingim kalong ka jingim kabam don dor ai ruem kong ka jingim breu ki mane ya ki blai ki baki ki mito ki syakri ya ki blai ki bam la bana ya ka jing penem ki syakri ya ki blai ki bam la bana ya ki ya ka jing arab namar kata habaki kan mau ya ka menen kim la ban klem das no babe ya kata ka jing em ka bala lek no ki pra bangai be habang apai naga benta ya la de badi ki wei Kibalawan nakatai ke henen jong ka jinglong samla ka jongi ilawan nado ka por jong ka jinglong kena ngiyat ya ka to ka lenti ke bangi ngiyat kum ki ba matla ki bom tip shanor ban poi bat deiru ka por jong ka jinglong samla ngila yat ya ka to ka lenti ka ba teng teng ha bangi perkhat ya ki to ki ai ki bala dep ki ai ki bala la ki don ki benta ki bawan ra yang i ya ka jing so kemen bangi la ban le ya ki ai ki ba don ka jing mentoi na ka ba ka jing em bat na ka ba ki wei pan bat ha teng ki wan ru ki jing perkhat ban ken mau ya ki to ki ai ki bangi la le ki bala long ka jing so be halati bat ke basngo le ranru wat ban yatho syaki wei ya ke ei ke bangi la le namar kata ha bangi la e no bangi la wan kata ke henen ke bala dep kat no ngis ngau ja thaj namar bangi la pdiang ya Jisu da ke jingkela ke bamot
But day hakane ka jingkel la ka ba mon ka ba Jisu utap no ya kata ka bala dep baro ka ba menden ka ba ngi la le. But ngis ngau ya blai bau blai kan mau syo ya ka ai ka ba ngi la le. Ula kled bo la map yang i da ka jingkel la ka ba mon. Kata ka day ka menen ka bala lek no ka jong ubreu but ya ka bau blai wat ya ka bakum kita perkat namar kata sepang kene ka jingkla ka bamot bari ka jingka thamai ka bala jia hangi upol bu tho ya ka siti sike phasas kala nong ka bar ka khat ka baning kong bar ka balai ngan pule ka long kom ni bari pi ula pen em haba pi la long ki la yap da ki jingring kang bar ki pop Hagaba pila juyat meno kat bakom karukom jong kane ka perthei kat bakom usim ka jingsin syar ka sun ka jong kata ka mensem ken ka batrei menta hakikon ka jing bam ka ngo hapdeng jong ki mamangi baro ngila juim sisin haka jing kwa ka do jong i dak bale ya ka mon jong ka do baki jing kwa jong ka jing mot bangila julong na la ka jong ka tenrai ki kon ka jing bitar kom ju kom kita ki wei Paul uyoi ya la de ya ka ka jing ya lenti ka jong ka bapen kan mauru yang i bangiru ngila ya te na ka ne ka ju ka lenti ka ba mentangim kwa syu wat ban kan mauru yaki hanrai ki don ken ko mangalong bakata kamenhin kahikai yang ikum no bengin yat menta Apostle Paul hagi kam ki apostle kal nong ba khandai ki khat baning kong ado ba khandai ki athu yang i kum no ba une apostle Paul men ba udang long udang dai usol jong Tarsas ula long unang pensitam ben ki Kristen Unang syun jogi Kristen, penbandai ke pelan ke jong ublay ban pen im yo, bat ban penlong yo atiaru barat ba, atiaru ba koridor naga benta kaburam ke jong ublay. Kipara lok baik, bat kipara banget. Kadon kawe ke jingjia ke bangamla ban kelet. Hakaba udon uwei usam larang ba. Ulang ukon Kristen Henry Slam ula jengai no naga taga jingim banaga jinglong Kristen barwa weng no ya u naga balang namar gi jingle jong u anda haba kap jingpang kawan bawla dai banmat ya kanega jingpang nga sengawu yo blay baba nga lej ban jengo yo u hakata ka por ka bu shitom nga pej yo namarum dai shu ubreu ubang adang igat kendo utang sisena sen ubreu ubang ala yo banias lok bon sen hanrei kam don ka jingkela Banaman pagka don ka deka jing shitom ka met ka jo ngalalit ban pet ya ka deka step. Bar banga pet yo ka lang ke omat ki khamat ka jo nga. Ngam nang shu da kum no ban ya slok. Banga ka li tang ka deka wei ka jing ka li ka wan ka jing pasiao hanga ka bong. Ban ka li yaw neu lok. Sakan nungot ki para lok ki jong pi ki dang don. Upet changa upai wang mdon syo baro kilayak te balai babam pipat pidang em hado menta wangam tip ang lok kam day kabab mtip Henry ka don ka jing shisha Bau blay udang ap yapi Upet changa silep kumba shiminet ayay Baradien kata ungo umbiawang Ublay udang se yanga
ngong hoj u blei udang ya pi la pi pediang ya u la pi kelai ke bamot u jau mat ngadwai ngalik na hadian lais ngi ngayo biang ke lat ban le ikendo bad day hang ta ong yanga temen besan dang la ban pediang balang yanga ngong hoj kebeneng kesyat kemen lada wei unang pap u kelai ke bamot u blei udang maap ipi udang ri penem knang hadu menta naga benta kebeneng ya ke bula pengkre naga benta jongpi ya ngau yo blei bula kren yo u hakada ke step balayo ya ke ban penrung balang yo u tangkat tu kat nisni hadien ula long reud khan ula shat kemen ka yeng barakawi ka shat kemen u khon sarang au riau balaya jingai no blai mentau lawan pai ngangat bakap neng ka shat kemen bat ula let no daga jing kemen show try ki ai ki jing jia ki bau blai pen jia ya ka jing em ka jong breu ki dam la ka jong ka jing tmu ya Lazarus baru reus pa ka dan ka jing tu kana ka ba tu yang i bangin tip ya ka jing sok jong ka peneng bat ya ka jing jenjar jong ka dujok ki jing pang ki long galat bau blei wat ban ya shem baru nong pop na bau blei man baka weiru ka men sem kan jot no henry babaro kin yo ya ka jingem bam jukot ka menen ka balalek no ka wanra ya ka jing kemen ka ba menta ka benta ka ba ar ka long ka menta u jisu long ujo nin menta bat chido ke babam jukot ka menen ka menta bat kala shai ke jong kristan ka menta ka jong kristan dai hadin bau blai la yo ban thau thmai ka do nut ka jong breu ya ka bau polu tha ya ka shiti ka ba ar ki koren ka nang basan ka khat ka ba khan nyawang kom ta la da wei ru don no kres u long u jing thau ba thamai ki ai ru ki barem ki la tu no hakmi ki ai baro ki le jialong ki ba thamai dai nang ne kas dang ka rai dai nang ne ngin yo i ya ka jingkot ka ba kom no kata ka jing shakri ka bangin ai dai nang ne bangin shakri yau blai wa em baru blai wa shisha ka ba kom no kata ka jing shakri yau blai ka bangin la banai menta ka shiti ka jong pol sigi nang koren kala nong ka baning kong ka shiti sigi koren kala nong ban reu ka dekat ka ba khat khandai ka ba ar phau ka long bak ka jing shakri ka jong i kan long met bat men sem hatu phim tip baga ta met jong phi ka long ka yeng xiong u men sem ba khoi u ba po jong phi ya u ba phi la yo no blai bat ba phim long la ki jong hi namala thet no ya phi da ka dor ba te namar kata tu pendon bu rom ya u blai ha ka met ba ka men sem jong phi ki balong ki jong u blai kinong Thessaloniki pla bakila brat no ki belai thau ki jangki bakila shakri au blai wa em dau Jesus Christ ba utrai komta ngi ki badang em menta karai ka jongi ka dai ban long ban shakri yau blai u ba em u breu u balamat ba utrai u long ba ba u nang ban ruai kat ba jing em dang sa ngan shakri yau trai kimen sem na jing jat ban pen pai kata ka dei ka jingem ka barai ya ka ban shakri yau trai ngem tip
kat no ngin im hakane ka perthai barok ka don ka jing shisha bangi tip yakane ka jing shisha ka long ba ubreu dei banem sa aga perthai ka jing yap ka long ka batikana henry ngem tip lano ba kata ka jing yap kan jia namar kata habau David urwai ka sam ka ba khandai phau ka khat ka ba shi phau wang kisngi kisnem kilong nyo phau snem lane lada ba khlanye pra phau snem kata ka de ka ngi kisnem ki jong priu hakane ka perthai balada pinkali yalade kanos nem ngan im hakane ka perthai don ubala ban ai ka karanti ka bas kem bangangan laban im kata snem henry bonsen ka ba shisha ka long ba yakane ka nyo phau ba ka pra phau snem lada khlan e ong ka tien ka jong play ngi klet no yakata ka ban sawan ngi klet ba ka perthai kan kot no aga wi ngi klet ru ya ka dor bad ya ka jing temu ka jong blai bau bu yang i ha ka ne ka perthai namar kata habang yoi ya ka ne ka jing long klet ka jong i unang ruai jong ka sam na ka ne ka ju ka lanong na ka ne ka sam ka ba khandai phau ka khat ka ba khat ar wang to hi kai yang i ban nyau ya ki sngi jong i kom ta Bangan penyo hangi ya ka dok not ka jing start. Kane ka long ka jing dwai ka jong breu ubas ngau tho ya la ka jong ka jing tlat. Ubak klet wadi ki snem ki badai ban im ka ka perthai. Bala da ka ta ka jing pen kan mau la ka jing hikai ka jong blai kam don. La da um sem ba kho jong blai don na ka dok not ka jong breu. La te ban kan mau ya kita ki sngi ki balangkot. Ki bengi don na ka perthai ngis ngau ko bengi don hang ne la da ka kwat ka khia ngim tip ngim kan mau ba ka ta ka jing yap ru ka don namar kata ka bengi don ya ka ban pen kre bat ban pen kre namar ka don ka jing kot jong ne ka jing em bat hadin jong ka ne ka menta ka bengi don nang ne shanong in lek ka dei ka jing ka li ka ba krau ba ka bengi dei ru banai ya ka jubab marwei anda haba ka jingem kalakot nang ne shano ngin lai karai ka ban penti kana ya kata ka ban sawan ya kata ka la shai ka long menta balada menta ngi bakla ka la shai kan long ka badum kitu ki bala let ki la pendep janai ya kan ya ka jing im kabat don nong rim ya kabat nin bat ya kamenta sasisin ya pin kan mau pol ubala pendep lot ya la ka jong ka jing mare thong ka jong u ong ya kaban em ya ka long kres bat ban yam ka jing mentoi ken ka menta ngin em na ka ban dau kres na maranda habala yap na ka ne ka perthai ana bangila like na ka ne ka perthai kata ka ba bam chu khot ya ka bala pen kre ya ka jing suk jong ka beneng ki pra bengai bei ngida pai shaka wei pat ka benta ka balai ka la shai ka jong kristan hakashiti ka baning kong Thessaloni ka lanong baning kong ka ka shi phau ban khmi lan ti au khon jong u na beneng ka la shai ka long ka jing khmi lan ti ya ka jing wan ka jong khon u blai u jisu un sawan her na beneng ha ka jing wan ka ba arsen cha ka ne ka perthai ka baning kong tung ne pek lengkot ka long u kristan u ba shisha u dei ban ong man la ka step ha ba u khe na ba thia i mat menta ka sngi trai menwan kli ya ka ne ka jing kli marway be pikhe na ba thia try men wan no menta ka sngi u breu ba pen kre ya la ka jong ka jing em u ap kermen ya ka jing wan no ka jong try ba un wan no ban pen wan pelaj siliang na ka ne ka jing jenjar jong ka jing em ngia em
hagini kisngi ke ba menta kala long sisa ka por ka ba ki ba bon ki haba kila mat ya ke jing tang jo ka jing em kiong ba lei trai ba mem sim no na ka ni ka patai hanrai ka mon ka long ka jo blai lao sim ne la dau ibet ban pensa hanrai ka ne ka wei ka long ka ba penti kena yang i namar ba ka minta ka jongi ka la penti kena yang i ya ka la shai jong ka jingem bangingen yo ban long ringkat lemru trai la dang yap la ning yem upal wang ka siti ba ar chu timothy ka long ba saw ka khat ka ba pra na do minta yang a labu ya kata kapan sengat jong ka hak ya ka bau trai utau nong bisyar ba hak un ai hanga ha kata kasngi baram tang hanga hi hanrai kita baro ru ke ba iet ya ka jingmi pau jong upal ulayo ilpa ya ka la shai ke ba pernai ya ka la shai ke ba kemen ya ka la shai ke ba dap da ka buram ka jong blai lahang ne ha perthai yo i bam dan ka ei ke ba dan buram lahang ne yo i ba ka jingim ka long tang ka khndo met hanrai yo i ya ka jing shisha balapan kentang yang i dau blai leng ba jong Jesus Christ bangin long ke ba bit ban yo ya ka pan sngat ya ka bola pen kre na ka ba wei pa wei ka ba kum no ka pan sngat ya ka ba jisu la pen kre ka long ka pan sngat jong ka jingjap ka menta ka dei ka jingale ka jong kristan bat dei hang nengi rai ya ka jingjap ba de ka jingrem dei hang nengi rai ya ka jujak ba de ka pneng kala shai ka jongi ka dei ka rai ka ba menta namar kata bo pol upen kan mau yang i ba kata kala shai ka jongi ya kata ka pan snget ya ka bala pen kre na ka benta jonga ba jong pi uwei pu wei nga dwai bo blai un ai yang i ya ka bor banangi weiru ngi nam do na i ka pan snget ya ka bo trai ula pen kre na ka benta jonga ba jong pi dei ban resep lepa ya ka nikar ka reception ka de bandan nado menta bangin yo pedang ya kata ka pan snget jong kata ka jingem kon bau pol wong nado menta yang ala bu ya kata ka pan snget jong ka hok yang a ba dia piru lado menta yang a ubam dan ka hok hanrai da ka jing yap ka jong Jesus Christ da ka snam ka jong Jesus Christ lapen yo pat yang a ya kata ka hok ya ka bangang lado badai da ka jinget au Jesus Christ bangin yo pediang ya kata ka pan senget ya ka bau ulapen kre nado menta namar kata ngin ya buk lepa resep lepa nado menta ya kane ka pan senget hadien bangilayap ngin pen kre ka jing pen kre kalong menta kasiti ko jong Paul ka baar siki koren ka lanang ban riu ka dekat ka baar namaruang ngelasya skor ya me ka ya badiang hon bada ka sngi ka jing penem ngelawan ya rap ya me hak mi mentaken kata ka ya badiang hon hak mi mentaken kata ka sngi ka jing penem ki para bangai be chonga ki bias ngau nge ka ko kubor kaya jong ka jing pen kre kaya jong ka kepala diang hon dau blai ka dei menta bat kata kala shai ke jangi kan long ka ba pernai ngem dan jing kuslai ai ruem namar kata bangi dan yau jisu ubalong ujo nen menta bat syadu kiba bam jukot dengan kan mau kem ke para bangi kiba iit ki jong kamen nen kala no kamen ta ka don ka ti jong ba jong pi bat kala wei kala shai ka don ka ti ka jong blai ngin pen lot ya kana ka por chong ba sa jong i ha kana ka perthai da ka bangi khmet chau tai ba pen janai ka jing bom janai ka jong i namar ngi tep ba blai jong i bala khat yang i ulong bala banyarap yang i hap deng joge jinjar warap deng joge nega klam ka bangi dang dai bani ya lenti wat sha bakata ka bor jong nega perthai ka tu na ya ka ni ka jinga dei ka jonga bat phi lem balau trai ublai naga benda ka buram ka jongo amen.
Ngila poi si ka bawai no ajo kane ka jia seng ka jongi kane ka jan men. Ngai kublai ya baro kinang isimbenta na dog pule na ka tien ka jong blai ka jing duai. Ki special number praise and worship. Pat kum juru igini ki kon samla ki penlot ya kapor ka jong ki hang ni. Naga benaban penbiang penbit ya kane ka program. Kenang ban yo ban pen I ya kane ka program. Haka YouTube channel jong ka balang Presbyterian. Boxe ublain kerku ya ka jingtrei ka jong pi. Unai penon kam ya pi. Naga benta ka buram ka jong blai. Ina penwai no ya kane ka jiaseng ka jong I da ka bingir wai lang. Naga jingwai naga kat jingwai ka HP. Ka jingwai ka ba sauspa prapusau. Hai kari itunat bau sensiaru trai. Ngandan pans ngiat ni bala pendai da klor bapernai. Kejingruai ke basaus pa prapusau. Tanya waina. Atrai ublay bukpa jongi ubahap neng. Ingo ya me trai na gabanda ka negapor ka bakodor ka bamimiay yang iya wingin yo. Iya gaban penlut sipor ban sngap ikaktien jome. Ban ruai ya ro ya me ban sngap ban penpai ki donot ke jongi trai ke jing duai jame.
kerku kenrat ya kai ke bau syekri jong me ka jing telat ula bet ya ka kubor bakata ka skor ka bayo ngau ya ka tien jame kan da yo jaka bakan yo ya ka ban ya lam ya ka menen ka menta bat ka la shai ka badang sa jo ka jing im ka jongi kenrat kerku lang ya gi baro i wei pi wei bat diang ye ni ka jing duai ka jongi laj yang ikan rat nakane ka po da ka jingkar khu ke bakan saitam ke jong me batu dai ba ka jing et ke jong blai ku pa ka bana du bam ju kon ka jing ai ka badap biang ka jong jisu Kristus utrai ka jes lok ka ba jing hon jing tien ba ka pen shat bor ka jong mun se ba khoi ki le blang lai wei blai ki ai shong sa lem bat ngi kum ka balang hang ni lem ki para bangai ki be ki be sekri ki badan ka ni ka ri ka jong i ba ka lang satlak jong ka pat thai ru kum jo Panado menta bat ceruk ke babam cukon. Amen.